Halor ka jingkynnoh ba uwei u nongbylla u la duh ei ïa la ka jingim ha ka jingpynbthei bom dynamite, ka President jong ka Civil Society Women Organization, CSWO, ka Kong Agnes Kharshiing, ha ka janmiet 5 tarik Kyllalyngkot 2026, ka la leit wad jingtip na ka Civil Hospital Shillong. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong Agnes Kharshiing ka la ong ba ka la ïoh jingtip ba uwei u nongbylla ïa uba la tip kum u Ashok Tamang u la khlad noh ha ka 1 tarik Kyllalyngkot na ka daw ka jingpynbthei bom dynamite. Ka la ong ba ka la leit sha Civil Hospital Shillong ban wad ïa ki jingtip kiba bniah, bad ka la ong ba ka la ïoh jingtip ba u la wan shah sumar ha ka 23 tarik Nohprah 2025, bad u la khlad ha ka 1 tarik Kyllalyngkot 2026. Ka la ong ba la sumar ïa u Ashok Tamang ha surgical ward ha ka jingthiah kaba 32, bad hadien ba u la khlad, la rah ïa ka met jong u sha Jowai. Shuh shuh ka la kynnoh ba la pyrshang ban buhrieh ïa kaei kaba jia bad ïa ki kam be-aiñ kiba la jia, bad ka ong ki paidbah bym lah ban kren, ngi kren na ka bynta jong ki. Ka Kong Agnes ka la ong ba ka la ïakren ruh bad u Justice Katakey, uba khlieh ïa ka komiti kaba thung da ka ïing bishar Meghalaya High Court halor ka jingtih dewïong be-aiñ. Ka la ong ruh ba u la bthah ïa ka tnat pulit ban ai ïa ka kaiphod halor kane ka jingjia. Nalor kata la ong ruh ban ringdur ïa ka jinglong jingman ka thaiñ Thangsko, East Jaintia Hills, ban peit sylli ïa ka jinglong jingman ka jaka. We have seen that report of the police from East Jaintia Hills, and since I've already got information that a person died on the 1st of January 2026, Ashok Tamang, due to dynamite blasting. So we came to the civil hospital, Shillong Boot, and find out the detail. And we saw that he has been admitted on the 23rd, and he has died on 1st of January 2026, and his bed, also got information, he was in surgical ward, bed number 32, and his body has been taken to Jowai. They are trying to hide what is happening, the illegal activities that is going on, and the people who cannot speak out, we are speaking for them. And they told us to say that drones have to be sent to Thangsko and get the real scenario that's happening there now. Yes, I have contacted with Sir Katakey, and he has instructed the police to give him his report.